Ka Hynñiewtrep Youth Council jong ka Umdohlun Circle ha ka sngi nyngkong ka la leit ban ai jingïarap ïa kawei ka longïing kaba la shah bam duh ka ïing ba ki sah ha u Rymphang Junction. Kum ka jingpynkynmaw ba ka jingduh noh jong ki ïa ka ïing ba ki shong ki sah ka dei hadien ka jingshah leh donbor ha uwei u briew ba kyrteng u Weiking Star Thongni, ha kaba u la thang ïa ka ïing lok ka Isidora Marthong kaba dei na ka shnong Mawphanrang, South West Khasi Hills, ha ka 8 tarik Rymphang 2020 ha ka por 7 baje janmiet. Haba kren ha kane ka sngi u General Secretary ka HYC South West Khasi Hills bad kum u President ka HYC Umdohlun Circle, u Moon King Star Lyngdoh Paliar, u la ong ba ka jingleit jong ki hapoh kane ka shnong Mawphanrang ka long ban ai mynsiem ïa kawei ka longïing kaba la shah pynjulor bad shah thang ha utei u briew uba dei u kpa ka ïing. Nalor ki dkhot jong ka seng HYC jong ka Umdohlun Circle la ïadon lang ruh u Myntri jong ka shnong jong ka Mawphanrang u Bah A Dkhar bad kumjuh ruh ki bahaïing jong ka Kong Isidora Marthong kiba long ka jingai mynsiem ban kyrshan ha kum kine ki jingjia. Kawei na ki longïing ba shah pynjulor noh ha uwei u riew thrang snam, uta u dei u Weiking Star Thongni, uba long ruh u lok jong ka lok hangne hi, hangne shnong Mawphanrang. Ngi sngew kyndit ban ïohsngew ba u lok u thang bad pynjulor ïa la ka ïing jong ka lok bad kumjuh ruh ka ïing jong ka khriaw. Kane ka long kaei kaei ba ka jaitbynriew ngim lah ban pdiang haba ha kajuh ka longïing, hynrei ba kan mih kum kane. Ngi sngew ban ong ba kum ka seng ngi pynrem jur ïa kum une u briew uba lada ki bor jong ka aiñ kin ym shim khia, kin sa nang ïai mih na kawei ka por sha kawei pat. Kumta na ka liang jong ka seng, kyntang ïa wai ngi ong ba hooid ha kine ki sngi ba la dep ngi la pynlait ka press release ba na ka liang jong ka aiñ ka dei ban pynshitom ïa une u briew uba leh ka dei kane ka kam sang ka kam pap. Bad mynta ruh na ka liang jong ka seng ngi ïai ban shuh shuh ïa ki bor aiñ ba ki dei ban, nalor ba ki kyndon kiba la pynngat ha kine ki sngi ha kaba ki la ïoh kem ïa u. Hynrei nangne shakhmat ki dei ban pynngat shuh shuh da kiwei pat ki section. Ngi ïohsngew ba na ka liang jong ki bor aiñ ki la pynngat haduh artylli laitylli ki section ba shah ïa une u briew. Hynrei mynta na ka liang jong ka seng ngi dawa na ki bor aiñ ba ki dei ban pynngat shuh shuh da kiwei pat ki kyndon aiñ ha kaba une u briew un ym lah ban lait ha kine ki sngi. Hooid ngim lah ban ong ba un ym lait shuh, ki bor aiñ namar ki ka don hi ka aiñ ba u dei ban lait. Tang ba ïa mynta hi na ka liang jong ka seng ngi kyrpad na ki bor aiñ ba ki dei ban pynngat da kiwei pat ki aiñ kiba une u briew un ïoh ban shong kham slem hapoh lock up lane hapoh jail. Bad kyntang ïa wai na ka liang jong ka seng ngi ong ba lada nangne shakhmat ngi dang ïai lap ïa kum kine ki briew, ka seng kan shai ba ngin ym ap tang kita ki bor aiñ, hynrei ngim banse ban shim ruh ïa ka aiñ ha kti, khamtam khnang ba kum kine ki jingjia kin ym jia shuh nangne shakhmat.